Kani gadai ka All India Radio Shillong ka khubor pan puli du Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong khubor menta ka step kilong. Play uminti rong ba ka jala meglia u konrat ke sangma ya ka nongpo solid waste management project. Pentip ke Indian Air Force ba dan balat im na ka jinghap ka lingsun AN32 ha Arunachal Pradesh. Khalai hajar kilo tingka on bay ka sarkar Japan ya ka than chatay lamingi ka ri India but on rakhi ka singi Iceland ni ka World Blood Donors Day menta ka singi. Ka khubor ka bobnya. Menteri Lamba Kejala Meglia ukonrat kesangma Helen Kesini ula playa ke Nongpo Solid Waste Management Project Honongpo. Habai jengkran nakani kesini ukonrat kesangma Menteri Lamba ula ai khublai ye wamile barim ke Nongpo badu Menteri Lamba barim Kejala u Dr. Didi Lapang ubala simkhia ben pen urlong ya kani ke Solid Waste Management Project. Ukonrat ula ye thuru bawal ak sarkar kalai kendu ye bun kijing e hakaban pendep ya kani ke kam handai mentau pen pau ya kijing sokmen bakani ke kam kala urlong. Hakani kesini lai don langru Menteri Katanat Urban Affairs uba Ahmad Doling UMLA kani kathan uba Miral Bonds im lembat ki he opsa jong ka sarkar jalam ka Indian Air Force hinin kasni kala pentingna ba umdan balait im na ka jinghap jong kaling sun AN32 ha Arunachal Pradesh katulong khubor ka yethu ba hinin ka step adan prangut ki khot jong ka rescue team ki blapoy ha ka chaka bla thei gani kaling sun khabaran hajan ka lipo ha Arunachal Pradesh kini sipai ling sun ki blapoy ha kani ka chaka ba thei kaling sun AN32 kila le buram khadu ekni ki bangat ha kani ka apot bat pharu e khubor smolam shaki ba hayeng jong kini blaklat no ka jinglap ya kaling sun AN32 ka hagani kasni ba ar ka bajangai khandru kilometer na lipo ha Arunachal Pradesh hadin prasni ka ba nadu ka laitere uni ujilio ka ba kani ka lingsun ka laja hadin ba kalami na ka kat lingsun jong ka jorhat Assam ka jingalang jong ka North East Zonal Program Coordination Committee jong ko All India Radio kelas dang nin kesni ha Kohima ya kani jingalang lapnong da ko All India Radio Kohima ha po ka jingpet jong Additional Director General Program North East Region ya kani jingalang lawan mengsimenta da ki Head of Program but ki Program Executive jong ka than chate lamingi ha ka jingalang ka pasni u advisor ka North Eastern Region Udian Basumatri ha ka jingkran play ya kani jingalang ulaban ya ka jingdon kam ban pinmi ya ki program ki basngot nat na ka bentagi nong sangam Nalor advisor ka North East Region layoru ya kajingkran na convener ka Zonal Program Coordination Committee Udilip Kumar Das ka OSD NER ka Basudha Banerjee lembat ki giwei haju ka por kum kadat pan kamau buram ya ki nong trei ki balaklat no kaladan ka jing snapjar ka pasiminit shwa ka jingelang kani ka jingelang kan kut minta kasngi Assistant Lecturer jong ka Physics jong ka Shillong Jail Boys Higher Secondary School Rahul Chatterjee ulayo ya khusnam ka bakerpang ka plaktip kum ka International High School Teachers Program Fellowship na ka benta ka jingping tibet ba RTO ka benlong ha CRN Geneva Switzerland ka jingyo ka jong Chatterjee ya kani khusnam ka long hadin ka jingjob ka jong ya ka Open International Competition na ka liang Rahul Chatterjee ulapan paw ya ka jing smokumen halor ka jing shajiet ka jong ha kani ka jingping tibet Principal ka Shillong Jail Road Boys High Secondary School usi bata Chatterjee lapan pau ya kajing smokeman ya kajing job bat kajing wanra buram jong Rahul Chatterjee ya kajala migliam kumban chukun kuma Rahul Chatterjee lawan buram teng ya kajala hadin dulayo ya ka Science Teacher Award na ka National Academy of Science ka awareness program halor ki kam trekti kalong ha kasni balang ha Common Facility Center ha mukhep ba yakani ka awareness program lapulong da ka district handloom officer kamat pedeng jong ni ka program kalong halor ki project jong ka North East Regional Textile Promotion Scheme neta NERTPS i district handloom officer ikong Depika Lindo layethu bakjing pelong yakni ka program kalong manpimna pet ba ikikam snakti bala sina hamukhep kabalayo jingrap na ka project jong ka NERTPS kani ka tanat kala jing kairu yakinong snakti bakidi ban snahi yakitiar bat pinya yo pat yakin haswa kani ka awareness program kaladong shwa ka jingalang ka balingkot ha community hall ha ka ba deputy director weaving jong ka textile Shillong usibi sangma ulalong kongsan hagani sini na kaliang ukongsan ula samu ya kichek shakinong yo kinti jong kamukhep handloom cluster hagaban shna ya kijakatre ki jongki ka jingalang ka bakirki ba ka bodong kam apden ki he officer jong ka district ba principal lembe ki headmaster jong ki school ba pair jong ka South Gar Hills kalalong hinin kisni habak mara banyak ran ya jing sni palat jong ka result SSLC but HSLC exam u district planning officer usian sangma ubade additional deputy commissioner ulakin tu ya kinong hikai bakin tre shitom batre hok ya ka kam kana balaban warna pat ya ka jingkala ha ka puli kadang liya ha ka ni district usian sangma ulapin tipru ba ka district kan sapha
ba ya ki he officer shabaro ki school jongkani ke district khanang banwat ya kadau jong kajing sni pala kadusal ha kani ke district nagaliang deputy commissioner ke south Garo Hills district UHB marak ulong bade ban pinkalano ya kurukom hikai ha kani ke district umarak ulapan paru bade ban pelong ya kajing ther ne seminar ni kajing aji hikai ya kinong hikai khanang bala ban pinbha ya puli katang le ha kani ke district kani ke khubor ke wanchapi na ko all India radio Shillong ka sarkar Japan kalarai ban dating ka hadu aspa san penopra saw billion yen ka bayaran kat bat khalah ja klur tingka hai ki project babun badang yat menta kumjuru ki project bat mai ha ki jala jong kathan chate lami ni jong kari India ya kani la pentip hadin ke jingelang jong menteri berekhmi ya katana dona Dr. Jitendra Singh Bakakan hu na Japan ke belayalam da u nongkit krian sim ni ambassador u Kenji Hiramatsu ha ka nongba New Delhi. Katto katni ki project bakongsan ki ba ke Japan ke nyatreilang kilong ke jingsna ya ke Guwahati Water Supply Project ba ke Guwahati Sewage Project ha Assam, ke North East Road Network Connectivity Improvement Project ha Meghalaya, ke Biodiversity Conservation and Forest Management Project ha Sikkim, ke Sustainable Agriculture and Irrigation ha Mizoram, ka Forest Management Project ha Nagaland bat kiwe-kiwe. U Dr. Jitendra Singh ula penpau ya kajing semongu halo usunyang jong ka sarkar Japan sya karoi kapar bat kajingpun kaladur ya kathan chate lamingi ha kini kilai hadu saus nam balalen. Ula ong ha ki por bawan un kerpat ya kajing trelang ha ki benta ka batmai balam pun thop ya kajing trelang ha ka baidei bat kajing rapsit. Ya kasni aisnam ni ka World Blood Donors Day ansar ki mendagas ni khat satri ujele ban ai khuble ya bro kinong aisnam mansubha ki blale ya kam ka bhatam kada ka ba ai ya kasnam jo ki ban pin impat ya ki we ban kam shisha ki badan ha ka jingpang jingstom kamat pedeng jong gajar ki ya kan kasni menta usnam kolong balabu akhtim phareng ka ba ong safe blood for all ya ka jing ki ya ka World Blood ngalong bian ya kani ka jing ki jong ka World Blood Donors Day kan long ha Celia Memorial Hall Don Bosco Youth Center Shillong na do ka por chipo bajim stem u Chief Executive Officer jong ka Meghalaya Health Insurance Scheme bat Secretary ka Health and Family Welfare jong ka sarkar jila Meghalaya kila pembina ba ka jing penung kerteng jong ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Ayogya Yojana harengkat bat ka Meghalaya Health Insurance Scheme Phase 4 kalaya syakmat ba kila pentip lu ba ka jing penung kerteng ka bala sedang nadu ka laipoi tarik ujumang mentau snem bat kani ka nyai beteng hadu ka laipoi tarik unai lur mentau snem. Menteri Rangba ke Jala Meghalaya ukon rat kesama unsapli ya atli ki Jakarta rekam jong ka Shillong Science Center jong ka sarkar Jala Meghalaya ki bedai ka Innovation Hub bat ka Digital Planetarium ne ka Space Exposition Theater menta ka sengi ka khasau tarik ujeleu haga juga pon alor ka jingple ya kini ka atli ki Jakarta rekam batmai ukon rat kesama Menteri Rangba ke Jala unsa samru ikhusnam syaki khana school bat khana college ki blai shimenda hai ki program bapher bala penlong da ka Shillong Science Computer Science Center men ha ka khatway bat khat alterik menta unai Menteri Rangba ke Jala Mizoram uzoram thangga hinin gesni ulawan ra ya ka bha mang tingka ka bom dan khajna na ka benta usnam 1000 khat khandai 1000 arko bat udah pun paru bak sarkar Jala ka kwa ban pentrekam ya ka Socio Economic Development Policy bat ka jing thau ni jing penni slightly kita suik ha ka Jala une Menteri Rangba ubabat ru ya ka tanat plating ka Jala ulawan ra ya ka mang tingka ka balong 10,000 neus pa khandai pu ar pen lai pok lu tingka ha ka tin mizo ha ka ban neus pa san pok lu tingka lamang kerpang na ka benta ka Socio Economic Development Policy ni SEDP kani ka mang tingka ka ba kerpang ru na ka benta ban thau ni penni lightly kita suik ha ka Jala ka balabu hado pras pa san lak tingka usaram thangga ula pentip ru baka bahak kerpang hadu sispa sam khundai pun lai pusak lur tingka nak bentapan pinmi ya kaluk ayukta bat lai spa nyofue pun not ndre lur tingka nak benta kejinglot jong kaluk ayukta katu ka khubor kalakut ka pawan chipi na ka studio jong ka All India Radio Shillong bat sakhandiat porn se so bat ka Delhi station na ka benta ka khubor tin Hindi ha ka por prabaje bat buat pat sa khubor ha tin pharang ha ka por prash pawan kani ka dei ko All India Radio Shillong